Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party hak arp khanda trik jeliu arjar arpun riu kalalit benikundu eu Chief Secretary ka Sarkar Jila u Shakil P Ahmed halor ka jinglap baladon ka jingle tu hak rukam thongkam ka District Selection Committee ka West Giant Hills District. Hendai namar ka jing bomdon u Chief Secretary kila IT no ka shithi hak office rekam jong u bad hadian ka ne kila la benikundu eu uba Cyril V Ding do Commissioner and Secretary ka tanar personal banekran halor ka nikakam. Habagran Shikilat Patai Kubor uba Bright Starwell Marbanyang MLA ka Maulai constituency ulapan pa bagladon ke jingle tu hakbede bakarukam thongkam haka grade 4 but lower division kam typist kumta uladawa ban pensangi ano ikani jing thongkam ulaong balingba ki sakhi sabut kaba ka VP kalayo ban pdang kiladon ki samla ki bomdei hok banyo hendai kila shakhot ban le ek interview katba ki badai banyo pan kidu nalor kata ula dawaru bade ban penong da kajing toket ke babanya ban IT hning ka kam syaga CBI balkum juru ban sange shwai kajing thongkam katba ompatla ban penbet ya ka kam ini si wan bani kendu haji shay Chief Secretary tambah long out of station dan ring la penpoi kesti apo ka office ke juru ban ila request ru ba immediately ban pha shu ya ka sti te ka jingwan ka jungi hani si re halor ka complaint regarding serious alleged malpractices in the recruitment process conducted by the DSC West Giant Hills for the post of grade 4 2021 and lower division typist 2025 and request for immediate suspension of the recruitment process and a CBI investigation. Kani kadai hawidi bat ka kini ki artli ki post la conduct la DSC na po West Giant Hills ka grade 4 bat ka LDA typist ya ka grade 4 exemption na tulong haka drill trip September arpo arpusan bad ya ka result la penbana haka arpsau March arpo arpendrio bad ya ka LDA typist kartin tulong ha arpnyu September arpo arpusan bad ya ka nang ta bade bad kunjuru hau arpo sau o ka result la declare hau arpsau March arpo arpendrio bad kunjuru la don ke correction ning baka kerenjam ka arpsa hu March arpo arpon rio te nakalian ka jungi kum ka party ye lalap bagi don ki katuk ni ki kita ki documentary materials ke bangi lap ba ke don ka jing le tu le se ngila benong habidi bat ki katuk ni ki candidates ki balayo ki bala pas ya ka written bat ban syakot ya ka interview tekat kum ka jungi o jing tip ka jungi recently kan ya idon ki evidence de namang tadang wan bani kendu Chief Secretary ban ong ba dongkam ban pensenge mardor ya kan ka recruitment habidi bat artli kini ki post grade 4 bat ka LDA typist bat nakalian ka jungi ni request ru ba ka dibendon ka inquiry bat hak juga poru ban handover ya kan ya syapo ka CBI te nakalian ka jungi ni don ki evidence ki documentary evidence pan pensisha bakadon ka jingle tu ka malpractice ya ki katuk ni ki kertong le si ngimtip moh nak ka daw ban yarap iki wala da katkum ki documents ki bangi yo moh kimlong ki babit but ka jing ka OMR sheets ka jongki kalong lada pipen kamot moh kim dei hok ban yo ten rekum kita ru ki poi bat ki syakot syapo ka personal interview te kani le sing nong kari ka way one of the biggest scam moh habidi ba ka recruitment haka DSC kabangi kum ka party ngilam bangi don ka evidence idon kat tu kan ni kat kum ki documents ki bangi ni yo ndai kila biang pat ban pensisha ba ka don ka jingle tu le sing la banong habidi bat ka recruitment bat kum do ban shupen pass jubor ban shupen rung jubor ki keteng ki bam de hok ban rung ban kata pat ya ka hok jong kita ki balik da ka hok kiba persang na ka jingla la dia bat ban deny pat ya kita kiba dei hok pan yo kata ngi ya ka mau ngi wan Chief Secretary ban pentip bakadon ka hukum kata te un conduct ka inquiry bat nakalian ka jungi yong ba dongkam ru ban handover saka CBI nakam ta ka fairness of the investigation kan ban handover sapo ka CBI ka ni ka inquiry te bandai khen ni kat kum evidence ka bangi yo to ngimlong ban disclose ya man tangin pat long ban disclose dari habang ipet ya ko ma arshit te kamot la ile ran nong ba kita kin poi ban syakot
bagi pas ya keratin barman syakot syaka personal interview. Nah kalian kejungi kum ke party ngidon ki sakhi ban pensisya ya kejing le tu ban penrung jubori kerteng ngidon kita ki evidence apa jongi te ka song hau chief secretary bangi te ka kamram kejungi kalau berbentet ban pensange mardor ya kani bat ladakim le kata kemudian kalian jauh party ngidon deki pak kilat kilti bangin le. Sebagai parki higher authority lani dah kena untuk kalat kalenti.